Kublaya pi kinong page bat ki pai ba bar ba kumju ki subscriber jangama ta kan ka video na ko ban kren spang kini arnut ki nong tu ba la kwa ba mentama te balai ki pai ba ki pen spriang ya kan video ma le se teng teng ni berkhat ba jing le jongi ka badai henry kat ka jing ong junga kambut kane ka jing le jongi am kam dai ka badai namar kane ka jing le jongi kadai ka ba penjak burom lane ka ba pin singau le ran yang ki jai ben riu ma kham tam ka jala jongi namar kan ka video ngaloi ngayu i bakala viral pha aduk ki jala ru ngayu i la don ki bala le react ya kan ka video ma te kan no ka jing singau le ran ya ka jala bat ka jai ben riu jongi baki we kia khana kia thu khana mo ba kata ka jala la ja kum ne kum tai te kawe ba ngaku apan ong ba teng brio abakut lat lane kadon kawan ka jing stom ka jing dok ma umban se ban le yakine kikam henre dangile pat ngingat mo nama dangile kan ka basnio ni salap be ngingat be ladang ile ka basnio henre ajing sya nyum dei ban le keput yaki hadukan ne kat nema nyum dei ban that dur yaki ban sapriang hakino kiren san renyila ban ajing snang yaki henre dei ban pen papa ba lane pen sapriang mo namar kan ne ka don jing kata ba yaki le se dade manga mapi nisnyo kumno berkhat syai kata lade bahayung jonga jumpi syak le kumne syak that pising kumno te ni dei ban berkat kenya kata nama kawan ka jing ran kawan ka jing kata ya ka yin kasem ba ya ka jai ben rio khasi jumi ma bangi nilong kum kiru dum dan nilong kumne bat ka wei ni syok ni dat ki awat ni syok ni dat ki kum ka jing snang hendrai dei bangin syok khput adu kat ne hendrai ni la ban syok kum ba syok kumba aji senyang mo sithap athap kumne kumtai da ka jingdom nila ban le ya kita henre hadu ka banda jau snam hadu banda at tidur kidar kamut kane kam dei suka jing senyang kane ka dei kala dei ka kam penyap beriu ma kala long ka kam pen sau beriu kane kam dei suka kam ban senyang ajing sya beriu da phi senyang tang da kristin ne phi ai sithap athap ru da ukala ula ban kala henre da umla ban kala kamut hadu ka jingyap jong uru umla ban kala tela dayat kano ka anro da lap nuktu lane nong penyap brio dayat ka anro kimla ban pediang kum kini ki jingle jong ma bangi syok midat iki o ni la ban ai thap lane ni la ban pen kem kulit ndrei ban poi hadu ka jing misnam kamut kam dei apa pha khaptam lei berkhat shwa ya kari bat kejap beriu cungi awani ki barit wa ai pha renyim judon kata kajing ya sethu jingmut kajing ya setenat mo dadon kano ka kam ka basnio nikloi bha ban share ban yapan pa ba keleng ka jaka keleng ka cela dadon ka bha dadon bale sen kamut nyim ju i sai kija kumno ki ba ki le nyim ju i kim ju share kita kajing bha dadon kan kajing snio kum ki kam penyap breu ki kam le bi ijat ki kam tu kam thiam kamut ngaju ia kini ki basmat ban share video ngaju i ki don be tangkum kita ki video ki ba penjak burom ya kajak ben rio kane kamut kadai kum pangi ni penjak burom hi ala de oi ki le ki wei hendrai ki penjak burom mangi tu kinong le kim penjak burom namar kato kadai ajing bomban se juki yo le se nyiru ni sangat akawi kasini mo nyemban se ban pois kam tu ka kam khaji drok ai namar ka jing lat juni kum ka perthei badu kam du jam menta yo leste don kano ka jingja lane kano ka jing yang nyemban se ka jing du belang nyemban se ban lek du lek tim lada pipis nya ruspa la ban lek kene ndre baruspa ru udon baik ka jing sin kasima
dengan sibun haki bang kau aban keren dari tau ngam sange nom ta ngam cukwa ngam kuat reban keren mungkin dia se bun kiri orang ba ki ba setu ya kan ya buat ki kena ki bun ki ba setu kan ya saya setu ini piba nga tengah persyak ba kan ni kakam kebalik cumi kam dei ka ba bah de kuble sibun na kuat ban keren tang kum tahi da kadai kam dei ru kata kamu tang ka jingkiran cunga saya setu de kuble sibun kuble sejan